To nga ainguh ïa U Blei na ka bynta jong phi baroh kiba sngap ïa kane ka jingkren. Ba sa shisien pat nga la lah biang ban kren ïa phi kane ka jinghikai kaba ïadei bad kine ki hynñiew tylli ki jingbishar ki jong U Blei. Nga la poi mynta sha ka jingbishar kaba khatduh, ïa kaba ngan pynkut noh mynta ka sngi ïa kine ki hynñiew tylli ki jingbishar ki jong U Blei. Bad nga ainguh ïa U Blei ba nga la lah ban hikai ïa phi kine kiei kiei. Bad nga ngeit ka la long ka jingïarap katto katne ïa ka jingsngewthuh ïa ki nongrim na ka Baibl ba phin tip ïa ka por, ïa ka sngi, ka ïa, bad ïa ki jingbishar ki jong U Blei. Te nga la kren ïa phi ka jingbishar kaba nyngkong, ba ka jingbishar kaba nyngkong ka dei ka jingbishar ïa ka pop. Ka jingbishar kaba ar ka dei ka jingbishar ïa ki khun jong U Blei. Ka jingbishar kaba lai ka dei ka jingbishar ïa ki riewkhuid. Bad ka jingbishar kaba saw nga la kren ba ka dei kyrpang na ka bynta ki khun Israel. Ka jingbishar kaba san ka dei na ka bynta ki jaitbynriew jong ka pyrthei. Ka jingbishar kaba hynriew ka dei ka jingbishar ïa u Soitan, ïa kaba nga la kren mynhynnin ka sngi. Bad mynta ka sngi nga kwah ngan kren tang khyndiat ïa kane ka jingbishar kaba kut jong U Blei, bad kaba nga kwah ngan pyni ïa phi ka dei ka jingbishar kaba hynñiew. Namar nga kren hynñiew tylli ki jingbishar, bad ngan poi ha kane kaba hynñiew, ba kata ka dei ka jingbishar kut ka jong U Blei. Bad ngan ai kyrteng ïa kane ka jingbishar, lehse ngan ong kumne, ka jingbishar ïa kita kiba jot noh syndon sha bymjukut. Ïa kaba la ai kyrteng ha ka Baibl da ka jingbishar kaba lieh kaba khraw ka jong U Blei. Lane ha ka ktien English ki ong ïa ka the Great White Throne Judgment. Kane ka dei ka jingbishar kaba khatduh kaba ka Baibl ka kren. Te nga kwah ha kane ka por khnang ban ym slem, ngan pyni ïa phi kane ka jingbishar kut ka jong U Blei khyndiat. Bad ngin ïa pule bad nga na ka kitab jong ka Jingpynpaw. Ngin ïa pule na ka kitab Jingpynpaw ka lynnong kaba 20. Ngan pule na ka dkhot kaba 11. Bad ngan pyni ïa phi katto katne ïa ki nongrim na ka ktien ka jong U Blei. Bad nga la ïohi ïa ka khet kaba lieh kaba khraw, bad ïa uta uba shong halor jong ka, na khmat jong uba ka khyndew bad ka bneng ki la ïaphet noh. Te ïa ka jaka ym shym la shem shuh ïa ki. Bad nga la ïohi ïa kiba ïap, kiba rit bad kiba khraw, ba ki da ïeng ha khmat kata ka khet, bad ba la plied ïa ki kitab. Bad la plied ïa kawei pat ka kitab kaba long ka kitab jong ka jingim. Te la bishar ïa kita kiba ïap na kita kiei kiei ruh ïa kiba la thoh ha kita ki kitab, katba kum ki jingleh jong ki. Te ka duriaw ka la aiti noh ïa kiba ïap kiba la don ha ka. Ka jingïap ka Hades ki la ai noh ïa kita kiba ïap kiba don ha ki. Te la bishar ïa uwei pa uwei baroh katba kum ki jingleh jong ki. Bad ïa ka jingïap bad ïa ka Hades la bret noh sha kata ka pung ka ding. Kane ka long kata ka jingïap kaba ar, kata ka pung ka ding keiñ. Te jar ïa u bym shym la shem ba la thoh ha kata ka kitab jong ka jingim, la bret ïa u sha kata ka pung ka ding. Kane ka dei katkum ka kitab Jingpynpaw, kaba nga la pyni ïa phi ba ka jingbishar kut ka jong U Blei ka dei kane kaba ki khot ïa ka ka khet ba lieh ba khraw ka jong U Blei. Hangta U Blei un shong ha kane ka khet. Bad nga kwah ngan pyni ïa phi kane khyndiat mynta ka sngi, ba phin sngewthuh. Kane ka jingbishar kam dei shuh ïano ïano. Kane ka dei ka jingbishar kaba naduh ka por ka jong u Adam haduh kane ka khyllipmat kaba U Blei un sa shong bishar. Ha kaba ka Baibl ka ong U Blei un plied lut ïa ki kitab baroh, bad ïa kata ka kitab jong ka jingim, bad ïa kita ki bym shym la shem ba la thoh ha kata ka kitab jong ka jingim, la bret ïa ki sha kata ka pung ka ding. Kaba mut kane ka jingbishar ka dei ka jingbishar ïa kita kiba jot noh, ïa kita kiba shah bret noh sha dujok, lane kita kiba kyntait ïa ka jingpynim kaba lyngba U Jisu Khrist, bad ïa kita kiba ïeng pyrshah ïa ka jingbha ka jong U Blei. Bad nga kwah ngan ong ïa phi ba nga kren ïa kane, nga ngeit ngi baroh kiba ïohsngew ïa kane ka jingkren. Nga duwai ba U Blei un ym pynpoi ïa ngi ha kane ka jaka. Namar nga kwah ba ngin poi ha kato ka jingbishar kaba nga kren. Kaba lai, ka jingbishar ïa ka riewkhuid, kaba U Blei un bishar ha ka jingrong noh ka jong u. Ym ïa kaban pynrem, hynrei ïa kaban ai bainong ïa ka jingtrei ka jong ngi. Phi, don ki jinghikai ha ka pyrthei. Nga kwah phin sngap bha ïa kane namar ka long ka jingïada ruh ïa phi. Ki don ki jinghikai ha ka pyrthei kiba la wan wat ha kane ka ri ka jong ngi, kiba nga la ïakynduh marmet, kiba la kren lane ïasyllok marmet ïa kiba nga ïakynduh, kiba hikai ba U Blei uba ngi shakri u dei U Blei uba khraw, U Blei uba bha, ba U Blei u dei U Blei uba thaw ïa kane ka bneng bad ka khyndew. Bad kita ki briew kiba hikai ki hikai kumne, ba haba U Blei u pynjot ha ka por ka jong u Noah, u pynjot tang ïa ki briew kiba pop, hynrei ka pyrthei ka sah kumjuh. Bad ka don kum kata ka doctrine, ka don kum kata ka jinghikai kaba don ha kane ka ri ka jong ngi ruh, ïa kaba nga la dei kynduh da lade bad nga la dei kren bad ki. Bad nga kwah ngan ai ïa phi kane ka jinghikai khyndiat ïa kane ka jingbishar kut ka jong U Blei, ba phin ïoh jingshai nangne. Ba kin sa don ki briew kiban kren ïa phi ruh ïa kata, ba une U Blei haba u bishar, u bishar tang ïa ki briew kiba pop. Kane ka bneng kan sah kumjuh, ka khyndew kan sah kumjuh sha bymjukut. Ba ki da ai example ruh nangtai na ka kitab Genesis, ba haba U Blei u pynjot ïa ka pyrthei, ka pyrthei ka sah kumjuh. Sha ngan ong ïa phi, hadien ka jingïakren jong nga bad kine ki briew, nga pyni kane ka ktien kaba ong ha kane ka jingbishar kut ka jong U Blei. U Blei u ong ha ka dkhot kaba 11 jong ka lynnong kaba 20, u ong, nga la ïohi ïa ka khet kaba lieh kaba khraw, bad ïa uta uba shong halor jong ka, na khmat jong uba ka khyndew bad ka bneng ki la ïaphet noh, te ïa ka jaka ym shym la shem shuh ïa ki. Nga kwah phin ym klet ïa kata, ka bneng bad ka khyndew kan phet ïap na khmat jong U Blei ha kata ka jingbishar kut ka jong U Blei. Ka dei kaba sngewma, ka dei kaba sngewngiaw, ba kane ka pyrthei baroh kawei ka um noh, ka duh noh, bad yn khliap ïa ka kum ka carpet, bad yn bret ïa ka, bad kan ym shem jaka shuh. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, wat leit ngeit ïa ka jinghikai ba kane ka pyrthei kan sah kumjuh. Namar kane ka pyrthei ha kawei ka sngi, ong U Jisu, ka bneng bad ka khyndew kan leit noh. Ong U Jisu ïa kata ka ktien. Ka lynnong ka jong u Markus, ka lynnong kaba 13, ka dkhot ba 31. Ong ka bneng bad ka khyndew kin hap ban leit noh, hynrei ki ktien ki jong U Trai kin ïaineh sha kiba bymjukut. Na kata ka daw nga shu ai ïa phi kane ka warning, ba haba phi pule ïa kane ka jingbishar kut ka jong U Blei, ba phin ïohi ba U Blei, ynda ha ka jingbishar kaba kut ka jong u, un bishar lut ïa kiei kiei baroh. Bad ym don ba lah ban ïeng ha khmat jong u ha kata ka sngi. Baroh ki nongkren pyrshah, baroh ki nongbeiñ Blei, baroh kiba pynphai ïa ki briew sha ki jinglamler, baroh khoit ki Khrist lamler, kita ki, uta u 666, uta u ksuid uba tymmen, kita baroh khoit, ong ka Baibl, yn thang noh bad yn bret sha kata ka ding kaba bymjyllip, bad sha kata ka jaka jong ka pung ka ding, kaba long ka jingïap kaba ar. Ka Baibl ka ong ïa ka jingïap ha ka Hades ruh yn bret noh sha kata ka pung ka ding, bad jar u bym shym la shem ba la thoh ha kata ka kitab jong ka jingim, yn bret ïa u sha kata ka pung ka ding. Phi, hangta ngan ong ïa phi ba phin dup tip ïa kane ka jingbishar kut ka jong U Blei. Bad ynda u la bishar kut ïa ki Blei, ïa ka pyrthei, ynda haba U Blei u la bishar kut ïa ki briew, bad ynda hadien ba u la bret lut ïa kiei kiei baroh sha kane ka pung ka ding, nangta ka lynnong kaba 21, da phin pule u ong, nga la ïohi ka bneng kaba thymmai bad ïa ka khyndew kaba thymmai. Namar kata ka bneng kaba nyngkong bad kata ka khyndew kaba nyngkong ki la leit noh, bad ka duriaw kam don shuh. Bad nga la ïohi ka nongbah kaba khuid, ka Jerusalem kaba thymmai, ba ka da wan hiar na U Blei na bneng, ïa kaba la khreh kum ka nongleit kurim ïa kaba la pyni bha khnang ïa u tnga jong ka. Phi, ngan ym pule lut ïa kane. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por ba kane ka ktien ka jong U Blei ka kren shai ba hadien ba U Blei u la pynkut lut bad ka jingbishar kut ka jong u, kan wan kane ka jingbitar ka jong U Blei. Nga mut ban ong U Blei un thang lut ïa kiei kiei baroh hapoh ka dujok. Bad nangta kan sa sdang biang ka jingsynshar kaba khuid ka jong U Blei. Kan wan ka Jerusalem kaba thymmai, ka bneng kaba thymmai. Bad kane kan sa sdang biang sa shisien pat kaba thymmai lut ha kiei kiei. Trai u dei uba khraw, U Blei u dei uba pyndep ïa la ka jong ka ktien. Bad haba nga kren ïa kine kiei kiei, nga kwah ba ngan hikai ïa phi khyndiat ba phin ym shim ba U Blei un bishar noh kumne kumne. Bad ba kine baroh ba jia ha ka pyrthei ka dei ka jingbishar bad ka jingbitar U Blei. Nga kwah ngan ong ïa phi kine ki dei tang ki jingsdang jong ka jingsynshar kiba ngi ïohi ba ka la jia mynta ha ka pyrthei katne. Bad ba ngi don ma ngi mynta ruh ha ka jaka kaba ma. Hynrei kynmaw, kata ka jingbitar ka jong U Blei kaba khraw kam pat shym la jia. Namar ka Baibl ka da kren shai, uei uba lah ban ïeng haba U Blei u bitar tang shisien, ong ka ktien ka jong U Trai. Te mynta ka sngi ngan hikai ïa phi ban pynkut ïa kane ka jinghikai. Nga kwah ngan hikai ïa phi ïa kane kawei. Nga ngeit nga la ïathuh lut ïa kito ki jingbishar baroh hynñiew tylli. Bad nga la poi mynta ha kane kaba kut, phi la sngewthuh, nga la ai katto mynta. Bad mynta ka sngi nga kwah ngan kren kut ïa kane ka jingbishar. Phi, kumba nga la ong naduh ba sdang, ngi tip ba une U Blei uba ngi shakri u dei U Blei uba bishar. Ïa kata phi dei ban tip. Ngim lah kiar, ym don ba lah ban lait ba une U Blei u dei U Blei uba bishar. Namar ngi shakri ïa U Blei uba hok, ïa U Blei uba janai, ïa U Blei uba ka jingbymhok kam don ha u. Bad une U Blei u dei U Blei uba ap ban pyndep ïa ka ktien ka jong u baroh. Bad nga kwah ngan ong ïa phi shi kyntien hangne ba une U Blei u dei uba bishar. Bad namar ba u dei U Blei uba bishar, nga kwah ngan ong ïa phi, ngi tip ba haduh mynta ngi ïohi ba ka jingbitar ka jong U Blei, ba U Blei u khlem pat pynpaw lut ïa kata ka jingbitar jong u lane kata ka jingbishar Blei kaba khraw jong u. Ka daw ka dei, phi tip balei? Ka Baibl ka ong, U Blei um pat pynhiar ïa kata ka jingbitar ka jong u. Bad u dang sangeh haduh mynta ïa kaban pynpaw lut ïa kata ka jingbitar ka jong u. Namar dang don katto katne tylli ki nongrim kiba nga kwah ngan ïa bynta bad phi ha kane ka jinghikai. Te ngin ïa peit ha kane ka por sa shisien ïa kaba nga kwah ngan da kren kham janai ïa kane. Ïa kaba nga kwah ngan ong biang sa shisien, nga la kren ha ki jinghikai kiba la dep. Hynrei nga kwah ba ngan da kren bha mynta ka sngi. Bad nga kwah ruh ba haba nga hikai ïa kane, ba ngin ïa duwai ïa kane, ngin pynkynmaw ïa U Blei ïa kane. Lada kane ka pyrthei kam don kane, kan um kane ka pyrthei ha ka jingbitar ka jong U Blei. Kynmaw, ngin ym tieng eh ïa ka jingleh jong u Soitan. Ngin ym tieng than ïa ka jingleh ka jong ki briew. Ngin ym tieng eh ïa kita ki thma. Ngin ym tieng eh ïa kita ki jingbitar kiba wan na kata ka jingleh jong ki briew lymne kita ki jingpynjot ka jong u Soitan. Te ngin ym sheptieng than ïa kata. Namar ynda haba phi pule ka Baibl, kaba ngi dei ban sngew shyrkhei, kaba ngi dei ban sngew ma bad sngew tieng, sngew ngiew, sngew phieng, ka dei lada U Blei u kup ïa ka jaiñkup jong ka jingbitar ka jong u. Ban da U Blei u ong ngan pynhiar kput ïa ka jingbymkohnguh baroh. Ban da ba U Blei u mut ban bishar kut ïa kane ka pyrthei, phi ïohi wat ka bneng bad ka khyndew kan phet ïap. Hynrei haduh mynta ka sngi U Blei u pynsangeh ïa ka jingbitar ka jong u, ïa ka jingbishar ka jong u ha kane ka pyrthei. Hooid, nga la kren ïa phi ba dei U Jisu uba la ïada ïa ngi haduh mynta ka sngi. Hynrei sha ngan pyni ïa phi naduh ka Testament kaba rim ba kawei na kiba U Blei u pynsangeh ïa ka jingbitar, u pynjngai ïa ka jingbitar ka jong u, khlem pat bishar ïa ngi katba kum ki jingleh ka jong ngi. Lehse ngan pyni ïa phi kane ka ktien kaba nga shait sngewtynnat Bad kata ka dei, ngan pyni kane ka ktien ha ka Baibl. Namar U Blei u dei U Blei jong ka jingisynei. Ynda nga kren kumta, nga kwah ba phin da sngap bha. Ngan pyni ïa kane ka jingisynei ka jong U Blei mynta ka sngi. Namar nga kwah ngan ong ïa phi, nga ïohi ba ki briew jong U Blei ha ka Baibl, u David man la ka por u ong ïa U Blei, Trai, nga pynkynmaw ïa ka jingisynei ka jong me. U Habakuk u duwai, u ong, Trai, nga pynkynmaw ïa ka jingisynei ka jong me. U Moses kham bun sien, ynda u duwai sha U Blei hadien ba U Blei u mut ban pynpaw ïa ka jingbitar bad ban bishar kut ïa ki Israel, ban pynjot ïa kane ka jaitbynriew haba ka ïaleh pyrshah. Hynrei haba u Moses u ïeng ha khmat ban pynkynmaw ïa U Blei, ïa ka jingisynei ka jong U Blei, U Blei u kylla kaba mut na ka jingbitar ka jong u. Na kata ka daw nga kwah ngan pyni ïa phi ba haduh mynta ka sngi ka dang don kane ka jingshisha. Balei ba U Blei um pat bishar kut ïa kane ka pyrthei? Balei ba U Blei um pat theh lut ïa ka jingbitar? Namar U Blei u dang don ka jingisynei, ïa kaba ngan da pule na ka Baibl na ka bynta jong phi. Phi, ha ka Baibl ki don ki kyntien kiba khraw bha ïa kiba nga kwah ba phin da bat bha ïa kine ki ktien ha ka jingïadei bad ka ktien jingisynei. Teng teng da ngi ong ka jingisynei jong U Blei, ka jingisynei jong U Blei, ka mercy ka jong U Blei. Da ngi kren ïa ka jingisynei U Blei, ngim da sngewthuh than lada phim ïoh ïa kine ki ktien kiba la pyndonkam ha U Blei, ha ka ktien jong U Blei, da ki briew jong U Blei. Kawei ka ktien kaba la pyndonkam ha kane ka Baibl ïa ka jingisynei ka jong U Blei, ka dei na ka kitab Isaiah, ïa kaba nga kwah ngan da pule bha ïa kane na ka bynta jong phi. Bad ngin ïa peit ïa kine ki kyntien khnang ba kan ïarap ïa phi ba phin sngewthuh ïa kane ka jingisynei ka jong U Blei haduh mynta ka sngi. Peit, ngan pule kawei ka ktien. Isaiah ka lynnong kaba 54, na ka dkhot kaba 7 bad kaba 8. Sngap, ngan pule, ka ong kumne: Tang shibit shibit nga la ïehnoh ïa pha, hynrei da ki jingisynei bakhraw ngan ïalam ïa pha. Ha ka jingshlei bitar nga la buhrieh ïa la ka khmat na pha shi khyllipmat, hynrei da ka jingsbun bymjukut ngan isynei ïa pha, ong U Trai, U Nongsiewspah jong pha. Kane ka dei ka ktien kaba nga kwah ngan wanrah ïa phi. Pule na kane ka dkhot kaba 7, ka ong: Tang shibit shibit nga la ïehnoh ïa pha, hynrei da ki jingisynei bakhraw. Phi, kane ka ktien ka pyndonkam hangne, with great mercies. Kaba mut U Blei u don ki jingisynei kiba khraw. Phi, dei na kata ka daw ka jingisynei ka jong U Blei ka khraw ban ïa ka jingbitar ka jong U Blei. Ka jingisynei ka jong U Blei ka khraw ban ïa kata ka pop jong nga bad jong phi. Ka jingisynei jong U Blei ka khraw ban ïa kata ka jingbitar shla ka jong u. Na kata ka daw haduh mynta ka sngi U Blei u ong, shipor nga la ïehnoh ïa pha, ong U Blei, hynrei da ki jingisynei kiba khraw ngan ïalum biang ïa pha, bad ngan pyni pat ïa ka khmat jong ka jingisynei, ïa kata ka jingsbun jong ka jingbymjukut jong ka jingisynei jong nga. Ngan lum biang ïa pha, ong U Trai. Phi, kata ka dei ka ktien kaba nga kwah ba phin da bat bha. Great mercies. Ka jingisynei bakhraw. Nga kwah ba phin ym ïohi haba phi kren ïa ka jingisynei ka jong U Blei, wat shu kren kumto. Nga ïohi naduh ba sdang ka pyrthei haduh mynta ka sngi, kane ka jingisynei ka dang don. Kane ka jingisynei jong U Blei ka dang khraw. Wat la ïaid, wat la ïaid lait na kane, wat la klet ïa kane. Nga kyrpad ïa phi kiba don ha ïing ha sem, wat ju ïeng ha kaei kaei ruh ka jingim ka jong phi. Kynmaw ba phin pynkynmaw ïa U Blei man la ka step, man la ka miet, man la ka sngi, baroh shi sngi. Trai, lada me bishar ïa nga, lada me pynpaw ïa ka jingbitar jong me ha ka jingim jong nga, Trai, shaei nga lah ban ïeng? Hynrei Trai, namar ka jingisynei bakhraw jong me. Balei phim ong kumta ïa U Blei? Bad phin ïohi wat lada U Blei u dei ban bishar ïa phi, katba kum ka jingleh jong nga bad jong phi, kaba ngi ïaleh pyrshah ïa U Blei, Hynrei lada phi pynkynmaw ïa U Blei ïa ka jingkhraw jong ka jingisynei jong u, phin ïohi ka jingisynei ka khraw ban ïa ka jingbitar ka jong U Blei. Phi, ngan pyni ïa phi sa kawei ka ktien nangne ter ter. Nga sngewtynnat ba u Isaïah u sngewthuh bha ïa kane. U ong ha ka kitab Isaïah ka lynnong kaba 55, lada phi pule ka dkhot ba 3. Sngap, ngan shim ïa kine ki ktien, u ong: Pyndem la ka shkor, to wan ruh ha nga, to sngew. Te ka mynsiem jong phi kan sa im. Bad ngan pynlong bad phi ka jutang bymjukut. Sngap ha ine i ktien, u ong: Ki jingisynei ba skhem jong u David kein. Phi, U Blei u la pynpaw ha u David ïa kine ki jingisynei ba skhem. Ha ka ktien English ka ong sure mercy. Kaba mut ka jingisynei kaba da thikna, kaba skhem, kaba shngaiñ, kaba janai, kaba shisha, kata kaba da thikna, kata ka jingisynei. U David u dei u briew uba haba U Blei u pyndonkam ïa ka jingim ka jong u, u sngewthuh ba une u briew. Phi, nga dang pule kane mynne mynstep ruh. Nga lap na kane ka ktien ka jong U Blei ïa u David ba u kren ïa kine ki ktien. Lehse kane ka long kan kyrkhu ïa phi. Ba u David haba u kren u ong kumne, lada phin pule kitab Salm ka lynnong kaba 21. U kren ba u ong, A Trai, me la ai ha u ïa ka jingkwah ka dohnud jong u. Mem shym la kyntait ïa ka jingkyrpad ka rmiang shongtur jong u. Me la lap lypa ïa u da ka jingkyrkhu ka jingbha jong me. Ka pansngiat kaba da ka ksiar nylla ka khlieh jong u. U la pan ka rta na me, me la ai ha u wat ka jingslem ki sngi, ka rta kaba junom junom. Ka burom jong u ka la long kaba khraw ha ka jingpynim jong me. Ïa ka burom ha ka jingkhraw me la buh halor jong u. Me pynlong ïa u ka jingkyrkhu junom, me pynkmen ïa u da ka jingkmen ha khmat jong me. Lada phi pule ïa kane ka Salm, lehse naduh dkhot kaba nyngkong haduh dkhot ba hynriew, i kumba U Blei u la da kyrkhu kyrpang lane leh isynei ïa u David ha kata ka rukom kaba i kumba u leh shiliang. Hynrei lada phi pule bha ïa kane, une u briew u dei u briew uba sngewthuh ïa kane kawei ka ktien. Wat lada u kren katne, u ong, Trai, mem shym la kyntait ïa ka jingpan jong nga. Kat kaba nga pan na me, me jubab. U ong ïa kine ki ktien, me lap lypa ïa u da ka jingkyrkhu, me buh ka pansngiat kaba da ka ksiar ha ka khlieh ka jong u. Hynrei wat lada u kren katta, u khlem ksan na ka jingshem sngewbha ka jong u ba u ïoh ïa kine kiei kiei. U ong ha ka dkhot ba hynñiew, namar u syiem u la shaniah ha U Trai, kata ka dei kaba nyngkong. Bad kaba ar u ong, bad da ka jingleh isynei uba ha khlieh tam yn ym pynkhih ïa u. Phi, kane ka jingkren jong nga kaba u David u ong, namar u syiem, kaba mut hangne ka por u kren hadien ba u la long syiem. U ong, namar kum u syiem nga la shaniah ha me, bad da ka jingleh isynei uba khlieh tam yn ym pynkhih ïa nga. Kata ka dei ka jingduwai ka jong u David. Phin ym khih lada phi rieh ha kane ka jingisynei kaba thikna, kata ka sure mercy ka jong U Blei. Kata kein kaba u ong hangta ha kitab Isaïah 55 ka dkhot ba 3. Kita ki jingisynei ba skhem kiba thikna ki jong u David. Balei u ong ki jong u David? Ym dei ki jong u David. Hynrei kaba u David u shem ïa ka jingisynei kaba thikna ka jong U Blei. Teng teng ngi khlem shem ïa kata. Teng teng ngi ïaid palat ha ka hok jong ngi. Teng teng ngi ïaid palat ha ka jingskhem jong ka pisa ka tyngka. Teng teng ngi sngewthikna palat ha ka jingbiang jong ka jinglah jong ngi ïa ka ban pynbiang ïa ka jingim bad ka jingkoit jingkhiah. Bad ba ngi lah ban pynbiang lut ïa kiei kiei ka jingim. Sha ngan ong ïa phi, ym don kawei ruh kaba skhem bad kaba thikna. Hynrei nga sngewtynnat ïa kane ka dkhot ba 3, 55 jong ka kitab Isaïah, kaba ong, da ki jingisynei kiba skhem ki jong u David. Balei phim ong, Trai, me la dei ban bishar ïa nga. Ka jingbitar ka jong me ka la dei ban hiar halor jong nga bad ha ka ïing jong nga. Hynrei ko Trai, namar ki jingisynei ba skhem jong me Trai, ym shym la pynbam duh ïa ka jingim jong nga. Nga sngewtynnat ïa kine ki ktien. Te ka daw nga da kren ïa kine namar nga kwah ba phin da shai ba ki don ki nongrim na ka Baibl. Balei ba U Blei u pynjngai ïa ka jingbishar ka jong u? U khlem pat bishar ïa ngi, u khlem pat leh ïa ngi, u khlem pat bitar ïa kane ka pyrthei. Namar U Blei u don ka jingisynei kaba khraw. U don ka jingisynei kaba skhem, kaba U Blei un ym kylla na kata. Phi pule ïa u Petros, u ong kawei ka ktien ha ka shithi ka jong u, ngin peit khyndiat ïa kane, u pyndonkam sa da kawei ka ktien une u briew. Baroh ki briew jong U Blei ha ka Baibl ba ki pyndonkam ïa ka jingisynei jong U Blei, ki kren ïa ka jingisynei, ki kyntien kiba sngewtynnat. Peit, u ong kumne ha ka shithi sha u Petros kaba nyngkong, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 3, u ong, ka jingkyrkhu ïa U Blei bad ïa U Kpa U Jisu Khrist uba U Trai jong ngi, uba katba kum ka jingisynei kaba khraw jong u, u la pynkha arsien ïa ngi sha ka jingkyrmen kaba im da ka jingmihpat U Jisu Khrist na kiba ïap. Hangne pat u pyndonkam da kata ka jingisynei kaba khraw. Ngan ong ïa phi ha kane ka por, ym dei kato ka great mercy. Hynrei hangne u pyndonkam da ka ktien, the abundance of mercy. Kata ka jingkynrei jong kata ka jing, ngan ong kumno, kata ka jingkynrei jong kata ka jingai ei kaba, jong ka jingisynei, ka jingkynrei jong ka jingisynei, mo, ka ktien abundant, ka jingshlei jong ka jingkynrei jong ka jingisynei ka jong U Blei. Nga kwah ngan ong ïa phi, U Blei u don ka jingisynei kaba kynrei. Haba ong kynrei ka mut kaba shlei, kaba bun, kaba long abundant. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, kynmaw haduh mynta ka sngi, kam pat lut ka jingisynei ka jong U Blei. Kam pat lut. Kynmaw, ka jingisynei jong U Blei kam pat lut. Na kata ka daw nga kwah ngan pyni ïa phi kine ki ktien. Lehse kane kan ïarap ïa phi ha kane ka por ba phin sngewthuh ïa kane ka ktien kaba ong, the abundance of mercy. Da kata ka jingkynrei jong ka jingisynei ka jong U Blei. Phi, haba ong kynrei ka mut, haba ong, phi kren ïa ka ktien kynrei, ma ka kren shaphang ka jingroi. Kam lut shuh. Ka la jyllei bud da kata ka ktien. Lada phi kren shaphang u jingthung, haba u briew u rep, u ong, ka don ka jingkynrei jong ka jingroi ha ka rep ka riang. Ka jingkynrei, ka jingbun kiei kiei. Ngan ïathuh ïa phi, ka dei ba kam lut shuh. Te ka daw Petros u sngewthuh ïa kane ha ka jingïaid lynti ka jong u. U bakla bunsien. U len ïa U Trai bunsien. Wat leit klet thoh u Petros ïa kane ka ktien kynrei ka jingisynei. Une u briew u thoh ïa kane ka shithi namar u shem ïa lade. Hapdeng ka jingbakla ka jong u, hapdeng ka jingphaidien ka jong u, hapdeng ka jingtim ka jong u ïa U Jisu, ka por ba u kren ha khmat jong ka kynthei ba u len ïa U Jisu Khrist. Hynrei u lap ba U Jisu u wan wad ïa u, pynlong ïa u apostol rangbah. Ka daw baroh ka dei namar ka don ka jingkynrei, u shem ïa ka jingkynrei jong ka jingisynei ka jong U Blei. Nga ïeng nangne, nga kwah ngan ong ïa phi, une u dei u juh U Blei, une u dei u juh U Jisu ba ngi shakri mynta, uba kynrei kane ka jingisynei na ka bynta jong nga bad jong phi. Na kata ka daw ba nga kren ïa ka jingpynsangeh ïa ka jingbitar jong U Blei. Ym da dei eh ba ngi bha ma ngi, ba U Blei u khlem pynjot ïa ngi. Ym da dei eh ba ngi biang ma ngi, ym dei ka perfection jong phi jong nga ba U Blei u kiar ban pynjot ïa nga bad ïa phi. Em, ym dei kata. Don ki briew ba ong namar ka jaitbynriew jong ngi ka dang bha, ka dang beit. Wat leit ïeng hangta. Wat leit ïeng hangta, wat leit ïeng hangta. Nga kwah ngan ong ïa phi, baroh ngi la leh pop, baroh ngi la jakhlia lut, baroh ym don shuh kaba beit hangno hangno ruh. Hynrei balei ngi khlem hap ha ka jingbishar ka jong U Blei? Ka daw ka dei kane ba phin sngewthuh. U Petros u ong, ki jingkynrei jong ka jingisynei ka jong U Blei. Ngam pat kut, nga ïohi shibun ki ktien na ka Baibl kiba kren ïa kane ka jingisynei ka jong U Blei. Na kata ka daw nga kwah ngan pyni ïa phi khyndiat ha kane ka por. Phi ïohi hangne, u David u ong ha ka Salm kaba 25. Tang ngin ïa peit khyndiat ïa ka Salm kaba 25. Kane ka ktien lei lei ka dei kaba nga kwah ba phin kynmaw ïa la ka jong ka jingim. Wat ju klet ïa kane haba phi duwai. Ai kane ka ktien kan ïoh jaka ha ka jingim jong phi. Phi tip kane ka dei ka jingduwai, ka jingïalam, ka jingïada ka jong U Blei na jrong. Ka jingïada ïa ka jingim ka jong ngi, u David u duwai ha khmat jong U Blei ïa kane ka jingduwai, u ong, A U Blei jong nga, ha me nga shaniah, wat ai ban pynlehraiñ ïa nga, wat ai ba ki nongshun jong nga kin leh risa halor jong nga. U ong, mano mano ba ap kyrmen ha U Trai, yn ym pynlehraiñ ïa u. Nga kwah ngan ong ïa phi, ynda u la duwai ïa kane, u ong, Trai, namar me long U Blei ka jingpynim jong nga, bad ha me nga ap kyrmen baroh shi sngi. Hynrei sngap ha u duwai kumno, dkhot ba 6. Sngap ngan pule, u pyndonkam kawei ka ktien kaba sngewtynnat. U ong, to kynmaw, A Trai, ïa ki jingisynei kiba jem jong me. Shuwa ba ngan pule lut, nga kwah phin ïoh ïa ka ktien. Ha ka ktien Khasi ka ong, ki jingisynei kiba jem. Ha ka ktien English ka ong, Thy tender mercies. Thy tender mercies. Ha kita ki jingisynei kiba jem jong me. Da bat bha ïa kata ka ktien. U Blei u don ki jingisynei kiba jem, kiba long tender, kiba jem. Haba ong tender, ka mut ka kren shaphang ka jingbha, ka jingjemnud, ka jingïaishah ka jong U Blei. U la dei ban ai tyngeh, hynrei u pynpaw da ki jingisynei kiba jem jong u. U la dei ban ai da kaba khor, da kaba eh ïa ngi, ïa u David mynba u klim ïa ka Bathsheba. U la dei ban bishar da kaba eh ïa u David mynba u pynïap ïa u Uriah u lok jong ka. U la dei ban ai da kaba tyngeh ïa u David mynba u David u pyndonkam bakla ïa ka iktiar kaba U Blei u la pynkup ha u. Hynrei ki jingisynei ba jem jong U Blei ki la ïada ïa une u briew. Bad u sa duwai, u ong, to kynmaw. Balei u ong kynmaw? Dei ïa kata ba nga kren ha kane ka por. Kum ki briew kiba duwai ha khmat jong U Blei, teng teng phi nga ïohi ïa kane kawei. Ha ka jingpule Baibl jong nga, nga ïohi ba U Blei ynda u la, namar U Blei phim lah pynsangeh ïa U Blei. U Blei u ïaid beit shakhmat. Un pyndep ïa la ka jong ka por ka jong. Nga ïohi ba U Blei u mut ban ïalam beit ïa ka jaitbynriew Israel, hynrei ynda ba ka leh pop, U Blei u mut beit ban pynjah ïa kane ka jaitbynriew. U mut beit ban pyndam noh. U Blei u dei uba long kumta, uba mut ban ïaid beit shakhmat. Namar u dei U Blei uba lah ban pynmih da kawei pat ka jaitbynriew ha ka shi minit. Bad dei na kata ka daw U Blei u dei uba long kumta. Teng teng ka donkam ïa ngi ba haba ngi duwai ban kynmaw ïa kane ka ktien. Nga da sngewtynnat palat ïa kane ka ktien. Balei nga sngewtynnat? Namar nga i ba U Blei u buh ïa ngi ha kane ka pyrthei kum ki briew kiba shakri U Blei, kiba duwai, kiba ïasaid, ba ngi dei ki nongpynkynmaw jong U Blei. Wat ju klet ïa kata, wat ju klet ïa kata. Ngan pyni ïa phi na ka Baibl ba U Blei u ong kumne ha ka kitab Isaiah, ka lynnong kaba 43. Ngan sa pule biang ïa ka Salm kaba 25, hynrei phi pule na kane ka Salm kaba 23, u ong kine ki ktien, u ong, sngap ngan pule, u ong ha ka lynnong kaba 43, ka dkhot kaba 26, u ong kine ki ktien. To pynkynmaw ïa nga te ngin ïasaid lang. To men pyni ïa la ka daw ban pynksan ïa me. Phi, kata ka dei ka jinglong ka jong U Blei, ba U Blei u kwah ïa ngi ba ngin pynkynmaw. Bad hangne nga kwah ngan kren ïa kane ka ktien. To ngin pynkynmaw ïa U Trai kumba u David u pynkynmaw. U David u ïohi ba U Blei u la bitar, u la mut ïa ka ban leh ei ei kaba eh. Hynrei u David u duwai, u ong, to kynmaw, A Trai, ïa ki jingisynei ba jem jong me bad ïa ki jingleh isynei jong me, namar ki long naduh bymjukut. Nga sngewtynnat palat ïa kane ka ktien, u ong, kynmaw, Trai, ïa ki jingisynei ba jem jong me bad ïa ki jingleh isynei jong me, namar ki long naduh bymjukut. Me ju dei U Blei uba isynei naduh bymjukut sha bymjukut. Bad U Blei, bad u David u pynkynmaw, peit u ong biang kine ki ktien, u ong, wat kynmaw ïa ki pop ka jinglong samla jong nga. Bad bha ïa kata, wat kynmaw, Trai, lada me shu kynmaw beit ïa ki pop jong ka jinglong samla jong nga, ngan hap beit ïa ka jingbitar ka jong U Blei. Hynrei u David u ong, wat kynmaw ïa ki pop ka jinglong samla jong nga. Lymne ïa ki jingryngkang jong nga katba kum ka jingleh isynei jong me. To kynmaw ïa nga na ka bynta ka jingbha jong me, A Trai. Uba bha bad uba beit long U Trai. Namar kata un hikai ïa kiba pop ha ka lynti. Ïa uba jemnud un ïalam ha ka jingbishar. Bad ïa la ki lynti un hikai ha uba jemnud. Baroh, nga kwah phin bat bha ïa kane ka dkhot, u ong, baroh ki lynti ïaid jong U Trai ki long ka jingleh isynei bad ka jingshisha ha kita kiba sumar ïa ka jutang jong u bad ïa ka jingphla jong u. Na kata ka daw, ki lynti ki jong U Blei ki dei ki lynti jong ka jingisynei. Blei u dei uba kynmaw ïa ka jingisynei. Ki jingisynei ba jem jong U Blei. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, haba phi kynmaw ïa kine ki ktien, nga kwah ba phin pynkynmaw ïa U Blei. Teng teng ngi duwai, teng teng ngi ong ngi ngeit, ngi ngeit, ngi ngeit, ngi ngeit. Ngi klet noh ïa kane ba teng teng ngi khlem lah ban ngeit. Teng teng ngi ong Trai ngi khlem leh bakla, ngi klet ba ngi long tang ki briew kiba long tang ki khyndew. Teng teng ngi ïeng palat ha kaei kaba ngi leh, kynmaw ki jingleh jong ngi kim lah shuh ban ïada ïa ngi. Hynrei kynmaw, u David hangne u ong, katba kum to kynmaw, A Trai, ïa kita ki jingisynei kiba jem jong me, bad ha kita ki jingleh isynei ki jong me kiba naduh bymjukut. U ong ïa kine ki ktien, wat leit kynmaw ïa ka pop jong ka jinglong samla, hynrei kynmaw ïa ka jingisynei ka jong me. Bad nga ïohi ba U Blei, ynda haba u kynmaw ïa ka jingisynei, u sangeh na ka jingbitar ka jong u. Nga kwah ngan ong ïa phi, imat kane ka ktien ka la dei ban pynkynmaw biang ïa ki briew kiba shakri Blei. Balei ngim ïeng biang kum ki khun Israel? Balei ngim ïeng biang kum u Moses? Balei ngim ïeng biang kum u Joshua? Balei ngim ïeng biang kum ka Esther, kum u Mordekai? Balei ngim ïeng biang kum u Gideon? Balei ngim ïeng biang kum u Habakuk? Balei ngim ïeng biang ha khmat jong U Blei kum u David, ban ong, Trai, ngi pynkynmaw ïa ka jingisynei ka jong me. Kynmaw Trai, hapdeng kane ka jingpang kaba par kylleng, kane ka pyrthei kaba la nang roi nang roi, kynmaw Trai ka jingisynei. Ai ka jingisynei jong me kan tap ïa ka ri ka jong ngi. Ai ka jingisynei jong me kan tap ïa ka ïing ka sem. Trai, ka jingisynei kaba khraw ka jong me. Trai, kata ka jingisynei kaba thikna kaba skhem ka jong me. Kata ka jingbun, ka abundance of mercies ka jong me. Bad kita ka jingisynei kiba jem ka jong me. Nga sngewtynnat ba u David u duwai ïa kane ka jingduwai da ka dohnud baroh. Bad nga da sngewbang ba nga pule ïa kane. Haduh mynta ka sngi nga ïeng ha kane ka ktien. Bad ngan pyni ïa phi kane ka jingisynei ka jong U Blei. La pyndonkam ruh da u Jeremiah ïa kane ka ktien, da ka jingisynei kaba jan baroh ki briew ki shait pule ïa kane. U Jeremiah u pyndonkam ïa kane ka ktien ha ka kitab Jingrwai Sngewsynei. U ong ïa kane ka ktien. Kane ka dei kawei na kiba nga kwah ngan da pynshai ïa phi hangne. U ong ha ka kitab Jingrwai Sngewsynei, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 22 bad 23. U ong, ka long na ki jingisynei jong U Trai ba ym shym la bam duh ïa ngi, naba ki jingsngewsynei jong u kim duh. Nga kwah phin da bat bha ïa kata ka ktien. U prophet Jeremiah u dei u prophet uba ïam na ka bynta ka jaitbynriew Israel. Une u briew u dei uwei na ki briew jong U Blei kiba U Blei u la sei ïa kaba un ïeng beit, ïa kaban ïam, ïa kaban ïam, ïa kaban ïam na ka bynta ban ïada ïa ka jaitbynriew Israel. U duwai ïa kane ka jingduwai, u ong, ko Trai, ka dei namar ka jingisynei ka jong me ba ym shym la bam duh noh ïa ngi. Naba ka jingisynei ka jong U Blei kim ju duh. Nga sngewtynnat ïa kata ka ktien. Ngan da pynshai bha ïa kane. Phi tip ne em, lada phi pule na kane ka Baibl, ngin sa ïa poi biang hangne. Lada phi pule na kane ka Baibl, ngan da pynshai ïa phi, namar kawei pa kawei ka dkhot na ka Baibl phi donkam ban da sngewthuh ba phi pule ka. Phi, ngan pule ïa phi na ka shithi sha ki Hebru. Phin lap ïa kane ka ktien ka jong U Blei, ka shithi sha ki Hebru. Ka don kawei ka ktien kaba la kren hangne, kaba nga kynmaw hangne ha ka por ba nga kren ïa phi ha kane ka khyllipmat. Ngan da pyni ïa phi kane ka ktien ba kane ka shithi sha ki Hebru ka kren shai ba ym don te ba lah ban ïeng ha khmat jong U Blei. Ym don mano mano ruh ba lah ban ïeng ha khmat jong U Trai. Une U Blei u dei uba ka jingkhraw ka jong u ka dei kaba ngim lah shuh ngin mutdur ïa kata ka jingkhraw, ka jinglong Blei jong u. Namar kata ka daw, da phi pule nangne u ong ha ka shithi sha ki Hebru ka lynnong kaba 12, u ong ha ka dkhot kaba 29, u ong, namar U Blei jong ngi u long ka ding kaba bam duh noh. Nga kwah phin bat bha ïa kata ka ktien. U ong, namar U Blei jong ngi u long ka ding kaba bam duh noh. Lada phi sngewthuh ïa ka jinglong Blei, ka jingkhraw jong U Blei, phin sngew sheptieng, phin sngew ma. Balei ba ka Hebru ka kren, kato ka shithi sha ki Hebru ka kren? Ka daw ka dei namar u sngewthuh ïa ka jinglong tynrai ka jong U Blei, ba U Blei u long ka ding kaba bam duh. Ba dei na kata ka daw, ynda phi pule ïa kane ka ktien bam duh, kane ka ktien consume kaba ong ka ktien English, ka ktien bam duh, u ong kumno, u kren ha ka rukom ka ding, u kren ïa U Blei ba u long ha ka rukom ka ding. Bad u sa ong ha ka dkhot kaba 22 jong kane ka Jingrwai Sngewsynei, u ong, ka dei namar ka jingisynei ka jong U Trai bym shym la bam duh ïa ngi. Ym da dei eh na u Soitan, ym da dei eh na ki briew. Hynrei U Blei lada un bishar, Ka jingbitar jong U Blei u long ka ding kaba bam duh. Hynrei dei namar ka jingisynei ka jong U Trai. Dei namar ka jingisynei ka jong U Trai ba ym shym la bam duh ïa ngi. Sngewtynnat ngan pynshai ïa phi, u ong, naba ki jingisynei jong u kim duh noh. Nga sngewtynnat palat ïa kine ki ktien hangne, u ai kyrteng ïa ki jingisynei, u ong, ki long kiba thymmai man la ka step. Kaba khraw ka jingïaineh jong me. Ka mut aïu kane ka mut? Ha ka ktien English ka ong, they are new every morning. They are new every morning. Ki long kiba thymmai man la ka step. Ha kane ka dkhot nga sngewthuh kumne. Ngan pyni ïa phi, ngan pynkut da kane. Ha kane ka dkhot nga sngewthuh kumne, ba ka jingisynei ka jong U Blei kam dei kaba rim. Kato kaba U Blei u isynei ïa ki Israel mynhyndai ka la rim. Hynrei U Blei u don da ka jingisynei kaba thymmai. Kato ka jingisynei ïa phi kaba mynnin ka la rim, ka la kut. Hynrei man la ka step U Blei u pynthymmai la ka jong ka jingisynei. Bad dei na kata ka daw nga kwah ngin ïeng ha khmat jong U Trai. Ba ngin ong, Trai, ngi tip ba mynta ka sngi me don ka jingisynei kaba thymmai. Trai, ki long fresh, ki long thymmai man la ka sngi. Bad Trai, namar kine ki jingisynei ki jong me ki bam duh noh, yn ym bam duh ïa ngi ha kata ka jingbitar ka jong me. Ngin ïai rieh, ngin ïai shong, ngin ïai kyrmen, ngin ïai pynkynmaw, ngin ïai duwai, ngin ïai rwai ïa kane ka jingisynei ka jong U Blei ha ka jingim jong ngi shimet, ha ka ïing ka sem ka jong ngi, ha ka jingshakri ka jong ngi, ha ka ri bad ka jaitbynriew Khasi Jaiñtia, bad ha ka pyrthei baroh kawei. To ngin kynmaw ba ka jingisynei ka jong U Blei ka leh risa halor ka jingbishar. Bad nga kwah, nga la dep kren ïa kata, ngan ym kren shuh, ba ka jingleh isynei ka leh risa lane ka jop noh ïa ka jingbishar ka jong U Blei, ïa kata ka jingbitar ka jong U Blei. Haduh mynta ka sngi, kumba ong u Isaiah, to ngin pynkynmaw, kumba ong u David, Trai, to kynmaw ïa ka jingisynei ba jem jong me. Nga kwah mynta ka sngi haba nga kren ïa kane, wat lada U Blei u dei uba bishar. Nga la pyni ïa phi hynñiew tylli ki jingbishar ka jong U Blei. Hynrei haduh mynta ka sngi, ka jingbishar ka jong U Blei kam pat wan lut sha ngi. Ka daw ka dei, kaba ïeng ha khmat jong U Blei dei ka jingisynei ka jong U Trai. Khublei shibun ba phi sngap ïa kane. To ngin duwai ba kane ka jingisynei jong U Blei kan long halor jong phi, kan long halor ka ïing jong phi, kan long halor jong ka ri ka jaitbynriew, halor ki bahaïing bahasem jong ngi. Kane ka jingisynei jong U Trai kan long halor jong kita keiñ ki bym shakri Blei. Wat leit klet ïa kata. Kane ka jingisynei ka dei wat halor jong kita kiba leh pyrshah. To ngin duwai ba kane ka jingisynei ka jong U Blei kaba khraw kan dang trei haduh mynta ka sngi. Ngan duwai. Ko Trai, nga ïeng nangne, A Blei, da ka jingisynei ka jong me. Haba nga kren ïa kane ka jingisynei, ka dohnud jong nga ka lwet hapoh jong nga. Ngim biang, Trai, ngim lah, A Blei. Ym don jingjanai ïa ngi. Ym dei tang kata, Trai, ngi leh pop ïa me, ngi bakla ha ka jingmut, ha ki kam, ha ki jingkren, ha ki khmat bad ha ki jingpyrkhat, ha ki shkor, ki lynti ïaid jong ngi, ha ki liang baroh, A Blei, ngim biang, wat la da ka dohnud jong ngi ngim kwah, ko Pa. Hynrei, A Blei ba ïeit, ka doh jong ngi ka pynlong ïa ngi ba ngin poi sha kaba bakla. Bad Trai, lada men ïeng katkum ka jingbiang jong me, me long ka ding kaba bam duh, ko Trai. Ha kata ka jingjanai bad ka jinglong Blei jong me, shano ngin poi, ko Trai? A Blei ba ïeit jong nga, nga ïeng hangne, ko Trai, da ka dohnud baroh nga da kyrpad, ko Jisu ba ïeit. Kumba u David u duwai, Trai, nga ruh nga duwai, A Blei, ba ha khmat jong me nga ïeng, ko Trai, ban kyrpad ïa ka jingisynei ka jong me ha ka ïing jong kine ki briew. Trai, A Blei, kumba u David u duwai, ko Pa, ha ka Salm kaba 130, Trai, ka dkhot kaba 3, ba u ong, ko Trai, lada me, ko Trai, me khmih ïa ka jingleh bymman jong ngi, A Trai, uei uba lah ban ïeng ha khmat jong me? Lada me peit ïa ngi katba kum ka jinglong jong ngi, Trai, mano ba lah ban ïeng? Hynrei ha me ka don ka jingmap. Ha me ka don ka jingmap. Ha me ka don ka jingleh isynei, Trai, khnang ba ngin ïoh sheptieng ïa me. Ko Pa, nga ïeng nangne, A Blei, halor kane kaba nga hikai ka jingbishar. Trai, ngam duwai ba ka jingbishar jong me kan long noh. Hynrei nga duwai, ko Trai, nga pynkynmaw ïa ka jingisynei kaba khraw ka jong me. Nga pynkynmaw, ko Trai, ïa kata ka jingisynei kaba skhem ha u David. Nga kynmaw, ko Trai, ïa kata ka jingisynei jong me kaba thymmai man la ka step. Kata, ko Trai, ka jingisynei ba jem jong me. Kata, ko Trai, kaba kynrei ka jong me ka jingisynei, ba kan long sa shisien ha ka jingim jong kine ki briew kiba ïohsngew ïa kane kaba nga kren. Kaban ïada ïa ngi na ka jingbitar kaba jah ha kane ka pyrthei katne, na kane ka jingpang, na kane ka jingsniew, na ka jingtriem kiba jah katne. Trai, ngin rieh hapoh kane ka jingkhraw jong ka jingisynei ka jong me, kaba thymmai man la ka step, A Blei. Kaba khraw ka jingïaineh jong me, kaba khraw ka jingïaineh jong me. Trai, da ka dohnud baroh nga pynpaw ha me ba ngam rieh ko Pa haei haei ruh. Dei tang hangne kein Trai nga kyrmen baroh shi sngi. Trai, nga ainguh ba me sngew ïa kane ka jingduwai. Buhrieh ïa kine ki briew ko Trai. Buhrieh ïa ki longïing longsem jong ki. Buhrieh ïa ki bahaïing bahasem jong ki. Tap ïa ki ha kane ka jingisynei ka jong me. Namar ka khraw palat. Ki thapniang jong ka jingisynei jong me Trai kim pat kdiah haduh mynta ka sngi. Ki dang lah ban kah ïa ngi. Kum ka kmie syiar kaba kdup ïa la ki jong ki khun, kumta Trai me kdup ïa la ki jong ki briew. Bad nga duwai ko Pa ba mynta ka sngi ka jingisynei kaba khraw jong me kan roi kyrhai ha ka ïing jong ki baroh. Ha ka kyrteng kaba khraw tam ka jong U Trai jong ngi U Jisu ngi duwai. Amen bad amen. Blei un kyrkhu ïa phi. Ngeit phin kyrmen ha kane ka jingisynei ka jong U Blei. Share sha kiwei. U Blei un ïai long bad phi naduh mynta bad shaduh bymjukut. Amen.